Khublei ïa phi ki paralok baroh ba ju sngap na ka por sha ka por ïa kane ka channel ka jong nga. Mynta phin ïa sngew ïa kane ka program Ai Khwai na ka bynta ka jong phi, haba bun bha ki lak na ka bynta ka jong phi ha kane ka program. Te kan dei ha ka 9 tarik bnai 9 2023, ha ka por 9 AM haduh 3 PM. Te ka dor jong ka tiket kan dei 3100 ryniang wei khwai. Te ïa ka dan ba nyngkong kin ïoh 13 lak, ba ar 6 lak, ba lai 3 lak. Te ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah Aaron K. Lyngkhoi, K. Thangni, ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan dei ha RRTC Umran Ñiangphyrnai. Te phin ïoh shuh ïa ka lak ha kane, ha ka dan kaba saw phin ïoh 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, ba 10 1 lak, ba 11 1 lak, ba 12 1 lak, ba 13 1 lak, 14 1 lak, 15 1 lak, 16 1 lak, 17 1 lak, 18 1 lak, 19 1 lak, 20 1 lak, 21 1 lak, 22 1 lak, 23 1 lak, 24 50,000, 25 20,000. Te consolation prize kin don bun hangne, haduh 20 ngut ki nongïoh kin ïoh 10 10,000 marwei. Te na ka bynta jong ki paidbah ruh kan don ka lucky draw na ka bynta jong phi da ka first prize na ka bynta jong phi ka Bolero lane ka brand new Alto K10 lane da ka song pisa 3 lak tyngka. Te ka dor jong ka tiket na ka bynta ka jong phi kan dei 250 shi tiket. Te ka por pynlehkai kan dei beit ha ka 2:30 PM. Te uba ar un ïoh 50,000, uba lai 20,000, uba saw 10,000. Te shisien ba la dap ki prize ki rawan kim dei ban pynthut ïa ka jingkhwai dohkha, ka jingïakop khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Te ïa ka tiket khwai yn die lypa naduh ka por 8 tarik bnai 9 2023 ha ka por 3 PM ha ryngkat u sticker buh jaka. Ïa ka dohkha yn shim jingthoh ïa baroh jait ki dohkha, lait noh ka silver carp, ym shah ban bsa jingbam kam pat pat dei ka por ai khwai. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai shiton ha ka 1 tarik bnai 9 2023 ka por mynstep. Kin don ruh ki nongdie wieh ki die khñiang ha katei hi ka sngi. Te jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number harum kiba la ai khnang ba phin tip kham shai na ka bynta kane ka jingai khwai na ka bynta ka jong phi, na ka bynta jong kine ki nongpynïaid. Tang kine, khublei shibun ïa phi ki paralok baroh.